Cibenai nilai syong te khmat jong ketika embus office bangin persya ya ke sorkar ba kam shimla ngap ya kita kijing dawa jongi haga bangila dawa khatnyu tarik jong kalalingkot mentausnam ba ke sorkar kan kentiu no ya ka kardan jongi naka ad hoc sya ka deficit ba haga khat pratrik ka bangila ya kendu ba u officer sorkar u Ambrose Marak haga bangi yo ban ya kran bat u bat nilai yo ban ya pleu jumut bat nilai yo ruban pa ka proposal hendai hadu menta kata ka proposal ka bangi pa Syaisa Ambrose 40 shunuru tikumta nadu ka arpui tarik jong u March nila ya lumlang ya ki dukhat nohikai jong ka ad hoc na keleng ka jalla mikhalia bai nila ya pelong ya ka jingelang te Hamadan Malki ti hadian kata nila ya don ya kan ka sit in demonstration nanti ya khmat jong ka embus office Balashi benai ke sorkar kampat don kata ka response naka ikumta hakani ka arpu artarik jong u April ngin sa pelong biang ya kadni ka jingelang ka bahe bat ngin sa ya chnondo ta ka rally hakani ka jingelang nila ya wer ya baro kino he kai ad hoc na baro ka jelam ka na ka jelam ka halia hi baro kowe hakabangi don kumba pra jar ngot kino he kai ad hoc bangila ya weru ya ki kena school ki ki ex students baginya wan baginya sno kilang hakani ka jingelang jongi tikumta hakani ka por ni wan bangin kerpat ru na ki kemi ki kapa ki parlok parojor ki ba deiru ki ba ya dan lang hakani ka jela mikhalia ki baginya smutu ya kata ka jing jenjar jong kino hikai bat baginya wan chakmat baginya sno kilang baginya support ya kata ka jing dawa jongi naka sorkar ke kumba pitabi ba kinoi kai LP ke yo tangkat arajar kinoi kai UP yo kandriu kinoi kai secondary yo arpau bat kinoi kai high secondary yo apusau bat nadu kasnam arajar kandriu hadu menta kampat don kanu ka enhancement ani kampat don kanu ka increment te kumta ngilaya dawa naka sorkar ba sorkar kelale menti ke ngiru nila kujmut banginya chakmat akan ni garali bat ba ninya lebet hadu banginda yo ya kata ka sorkar he haba sala kamen numboy ila ong ba ka sorkar kanong la bahkan upgrade ya kini ki ad hoc syaka kerdan deficit kawai ka daw ka bangai i kalong ba ka sorkaru kadang klumar jingmut ba katnu ka pisa ka don bat katnu ka pisa kan haban pendut dadangi pai syaka budget session mencem senam isala kemen rumbui la ong ba ban kentiu yaki ad hoc school ad hoc syaka kerdan deficit on don kam kumba sans pa kror baladangi pai syaka ni ka budget session ka batmai I ong ba on don kam news pa kror tang ba katkum ka jingken jungi pada katkum ka jingken jungi ka sorkar kadon kam tang kumba ars pa san pokror hado saus pa kror katangi syubu latlut kata ars pa san po hado saus pa kror kada bangi ong kumta kalong ba kidon kini ki skol kini hindu snam kidon ki skol ki bala yo ya kata kardan ad hoc ba kidon du kino hikai thamai ki bala yo ya kata kardan ad hoc teladangi sim kulum ha ka jela jongi hi kidon prahajar duna kino hikai ad hoc te ngatrai ba ka sorkaru kadang kulumar jimut bakat no sisa kadai kata ka pisa ka ba haban pelut hakini kinong hikai ad hoc ban pen kentiu ki syaka kardan deficit bat balai kadon kani ka jing kulumar kumni lese ki officer sorkar ki batrai badai pet ya ka finance ki badai ban jot out ikini ki finance ki badai ban penyat bat ki da badai ban kemi ikini ki pisa tingkai lese makiru kimlong shai bat balai kimlong shai kata te kintip hi maki ba namar ba katkum ka jingi I jungi ba ladangi don kam tang kumba aspa sanpau hado kumba saus pa kror malada ka sorkar ka ai kata ka budget ka ba news pa kror kala long double kan kata kamut ka babakla te lada ka jing pelut ka de tang kumba lais pa sanpau shubo lais pa sanpau kror kat ba ka bill ba ai bede ka de news pa kror te hodken ka sorkar dei ken ba kanumla bahkan penkentiu yang siya kata kardan deficit hendrai
lada ka sorkar ka khmi bha bat ka pet bha ya kani ka finance kani ka wan hina du na khli na ka finance kepala de pet hi da u menteri rang ba du jong ka jala jungi usa konrat ke sama lada de nang tu syapo kini ki officer ki bureaucrats bakini kita ki badi ban khmi ka tu lada ki la bakin aya kata ka amount ka badai bat ka biang ngatrai ka jala jungi bat ki nohika ya ka jala jungi kin hap ban phai syak sorkar man la kapor bandawa haki surok sanjing dawa jungi mentana ka sorkar kalong ba kan aya kata ka enhancement yangi ka ba khat phra hajar kulum namenta ki LP UP secondary par high secondary bat ka 100% ka increment man la usnam tingi dang ya up ya ka juba na ka sorkar ha ka ba ya dei ba kata nilai kendu biang bat u officer jong sorkar usa amros ba nginya budin bala ka sorkar kala penteri kamne kala donne kata ka draft ha kami jong ka sorkar bahkan penteri kami kita ki jing dawa jungi dei ha ba ngia kendu bat usa amros ni syamba nak office jong sa amros empat don kenu kata ka proposal kepala phapat sya ka sorkar lan syau menteri rang ba badi pet ya ka puli puti lani syau menteri rang ba ka jala usa kontrak sangma ubade ban pet ya ka finance de hadu menta kampat don kenu kata ka initiative na kaliang jong ka office jong isa ambros sya ka sorkar bat kumjuru ngila yo hiba nginya pensngo sya ka sorkar mar persya lingba ka media bat ngila yo iru ba I sa lakmen rumboi ila ong ha ka media ba kan sadan kata ka enhancement hindai tepat lanu di ladangi kertiang dien kendiat haus nam arajar ka kendai u menteri rang badu jong ka jela u sa kontrat ke sangma uloong te hamadan malki ba ya kani ka kendrum kendram jong ki ad hoc on sa penbit penbiang no nadu katukas nam hi hau benai November jong kas nam arajar ka kendai handai nadu ka arajar ka kendai hadu menta 4 don kata ka bangi I ka jing trekam na kaliang jong ka sorkar ba kumba PE man kapor ba ki media ki shem interview ya isa lakmen rumboy ni iba isa lakmen rumboy yong ba ka government kadang examen te mentala licenam kalayat te hadu katno gan kata ka government kan examen si examen balai ba kata ka proposal jungi omla syuban pentrekam bat khandiat ru ladangi phai sha ka mangtingka ka government hi ka ong ba kamdan pisah te lada ka government kamdan pisa te ladangi phai tang saka tax hakini ki hindus nam kila bun bha ki tax wat ka state jungiru kala introduce kata ka SGST te na kata ka baro ka tax ka ba ka sarkar jala kalum lai percent na kita ka tax ka bade ka ses tax jong ka education ka di banya cha ka education kata sya ka LP UP secondary ba high secondary